Sa shisien pat nagaliang jong Good News TV ni ai U Blei yapi haga kyrteng ka jong nong pinim jong U Jisu Khrist. Ni ai ngu U Blei ubala donkat lembat ngi haga ni gamit ubala pengendit yangi ni jingthia kum ni dang step bat ubala donkat rubat ngi bat nganget un kersan boru yangi haga jingat lenti jongi haga ni sngi. Bat ashwa ya kaba ngin ya lingba ya ka ni sngi kumba ngi le puson haga ni sngi ke bala dep jong ni tayo ngakwa ban granru haga ni sngi ya ka ni jo ka topic bat kata ka long trusting in God. Lani ka Jingshaniah U Blei. Ka Jingshaniah U Blei. Bat kabenta na Ka Ktien ka jong Blei ka bangalabo kum i jingpuson iba lyngkot haga ni por. Kalong naga kitab ki Proberb ka linong ka balay ka dekot ka basand bat ka banriu. Proverb ka linong ka basan ka linong ka balay ka dekot ka basand bat ka banriu. Proverb linong ka balay ka dekot ka basand bat ka banriu. Ki Ktien ki ba ongkum ni. Tunget how try dala ka doknut baro. But what shania halaga jong ka jingshampang. Halagilenti baro to playu. Ti un penbet ya kilenti yad jong me. Layatu bahau snem kat praspa sanpo. Kajhat kabalik na England cha China. Kaladon na pedeng kaduriyaw hakabakal air kamdon banbe. Khnang bakata ka kajhat kabaki penyat da kata ka dekal air lani da ka jingarap jong kal air kalak ban poi syakat pang kabaka ka day banyat. Hagitu ki por kiju penyat ya kini ki kynja ling ki bahe kiju penyat da kal air. But hakata ka por haga snem kat praspa san po kani kajhat kabadi banlek na England cha China kaladon hapleng jong kaduriyaw hakabakal air kamdon. Khnang ban penpoy ya kani kajhat siya kata kajaka kabade. Kita ki badon na kata kajaka kata kajhat kila no mynsiem. Haba kamdon kala air kaban be ya kata kajhat ban penpoy ya ka siya kapang kabaka kade ban poy. Kila du jingkermen ru bakila ban poy siya kata kajaka kabagitmu ban lej. U Captain bat ki nongbut jong u kila persang lut ya kilat kilenti baro bakila ban penyat ya kata kajhat siya kapang kabaka kade ban lej. Henry ka jing persang jong ki baro kalong le no e. Uwe samla ubadon hangta bat ubadon ha kata kajhat. Ulapet yu to Captain jong kata kajhat. Bat ikita ki nongbut jong u kibale persang kibale tresitom nakabentaban penyat ya ka syakamat lani syaka direction kabaka kade ban lej. Bat uniu samla ulali ong syaki bat ulaong yakin ki Ktien sya engangan bo kumba kalong ha Ka Ktien pareng. Uang we are 4 Christians young men in this ship. We will pray to our God for the wind to blow in the right direction. Our God will not let us down. You don't have to worry. Uang ngidon hangni, ngidon hagani kajhat, mangisaungot kisamla Kristan. Nginduay siya Blei jongi, baun pa yakal air, bakan be siya kapang kabade. But U Blei jongi, unang pinleran buko yungi, wat num kuslay uang. But utaw Captain, ula yok mynsiem na ka jingkren jong tau samla. Bat kita ki samla kila ya pelong ya ke jingduai hagata ke kamera jongki. Bat kat baki nang pelong ya ke jingduai kala air kala sedang ban be. Bat kata ke jahat kala sedang ban yat syaka pang kabaka ke day ban yat. Baro hagata ke jahat kila ya lingo. Henry utau samla uba kyrteng u James Hudson Taylor shim la lingo. Namar utip kumno ban shania U Blei. Utip ru ba U Blei un penpoybet ya u cha China. Namar ba ulakot ya u ban long kumu missionary chakari China.
ngitip syapang James Hudson Taylor. Uday unong seng ya ke Inland China Mission. But ubatreiru como missionary palat South Post nem syari China wala preng ki jing'e ki babon ki bu ya kendo. Uniu samla hagata kapor udon ka jing snows kem bau Blei Un yalam bet yu. Bau Blei hap deng jong kata ka jing no mynsiem. Un yalam bet un pen mi ya kal air kaban yalam ya kata ka jahat ka bakishong syaka linti syaka direction ka badai ka bat utmu ya kaban lek. Hap deng jong ki jing'e bat ki jing no mynsiem ki jonga jong pi. Happening ki duriau ba jong ke jingim. Kabhaya nga ba dia pi bangin shania hau Blei. Namar day tang mau ubala ban ya lambet ya ke jingim jonga jong pi sya kapang gabaday. Sya ka direction gabaday. Nakata ka daw kabhaya ngi bangi bo ya ke jingshaniah ka jongi hau Blei. Namar day tang Blei ubala ban ya lam ya nga ya pi sya ka direction gabaday. Snap uniu nong tho ya ke kitab ki Proberb wang. Hagani ke Proverb ka balai ka dekot ka basan bat ka banriu. Tunget hau try dala ka donut baro ban wat shania ala ka jong ka jing shampang. Hala ki linti baro to apply yo try. Di un pen bet ya ki linti yad jong me. Ki parabanget bat ki parlok payet. Hap deng jong gani ka duriau ba jong gani ka jingim. Kabangim tip syanungin let. Shania hau Blei. Wat nom shania ala ka jong ka jing shampang. Shania hau Blei un ya lambet. Bat un pen bet ya ki jingyat jong pi baro. Ublein kurku yangi. Lingmay ni jingpuson ni lyngkot na gani Ka Ktien ka jong u. Nakabenta ka buram ka jong Blei. Amen. Tungin na pendam hai ka jingduay. Sa sisiin pat out Blei bok pa jongi ubahap neng. Ka jingo, ka buram, ka jingero, long ya ka kyrteng, ka bakut, ka Bidonbok, ka jome. Namar ka jingdon kat ka jome lembat ngi. Mem syam la ino yangi, mela ri la sumar, mela dala kere ngi. Barap deng jong jing'e, ki babon, ki bangi di banyat lingba. Mayay kot yangi, bangin shania ame. Ngiem hagani ka perthay. Kapag jingat linti jongi hagan ka pertay kalong kumang yat hapdeng jong ka duriau ba. Kapag ngimtip siya nungin pai, but ngimtip siya nung ka direction kapag ngingin yat. Ano Ka Ktien siya magkakot yung habang isya niya hame. Menyalam yung but min pinbed ya kilinti yat jongi. Mekot yung bangin siya niya halaga jong ka jing syampang. Mekot yung bangin nget hame dalaga donut baro maminyalambit yung But ikilinti yat ki jongi min pen bet ko kenrat bihit. Syiem yangi kumbang yangi long. Habangin yat ling bahaya kan sngi. Yalam yangi siya ka direction ka jome. Siya ka pang ka bamimon. Ban yalam yangi ka banganget. Bagan long ko kenrat bihit. Ka babha na ka ka jingim ka jongi. Syiem yangi ka sngi hibarok ka way. Mapru ikipop ki rungkang ki. Palat ki mabiju syiem ka jingim ka jongi. Na baka kyrteng ka jome U Jisu ngitway. Amen. U Blei Un kirku ya pi baro. Amen.